Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawe, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Aku akan keli gini ke jing keli. Hatu ke jing buram ya kinong ikai. Kan kut no tang hai kisau kan ro. Lengi pai bahasa gini ke juk ke bamta. Hatu ke jing buram ya kinong ikai. Kan kut no lengi kan long tang hai kisau kan ro. Kisau kan ro lalong kembal long tang haskul. Kinong ikai kilong kum kinong pet kinong kemi. Ba kinong syatu no. Nomar pun ki kum hai gini kesinggung ta ba ki syatu no bat ki du bat kimla su ban poi sakatong nomar ki syatu no march tang inti kakut no kani kejingat inti klem dalan ni kejing sisa haba ka pau teng kren ha kini kisi bomta kamla ban len bat hiyo I hiru mo pi ba pet yakino hikai ngi ong gari ka kam ka badan buram dre ka sungsi kalong ha kini kisi bomta kalong ba non teng kino hikai kitrei hok ndre ban yo pat yala ka jong ka hok non teng yo I da ka baburam ki hapan mi samadan ki hapan mi surok ban kran iki ya ka jingkwa jong ki tena markta tungin kan mau kerpang nam ta kino hikai ru ya ki jingkhia ki jingban khia ki ka kam dei ka kam ka basuk ban long kum no hikai kam dei ka kam ka basuk non teng e kandu iki parlok hanti sengkin ru da kali pi tre yu ong em menta ki ong em menta ngasu hikai school malumala ti kani kapan perkhat bahanga bali hikai school malumala kei kapadon salandat jong kata ka hikai school malumala kani ki jing hikai school malumala kamut ba u chulet na hikai malumala khana regi thoi ka kam kapendu jing kerman bai kun samlan marki I ka ek bajia hakani ka ri khasi ba I ku jongi kino hikai ti kani ka pen khia bai khana ba kim sunut ban ong ba ngan sim kani ka profession ban long kum no hikai kani ka pendu no ek ta ka buram kino hikai maring sungthu ba mdon ba buram isungo kani ka kam kalong ka bakantang ndrei la sya khindeu thala no eka ten markta don teng ki khana kidu jing kerman ban ong ban long no hikai I ki yo I ka jing jenjar Kaski kerpan ya tinom sendur jom kalawe, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai.